Ko ki parashakri tongin yaine how try haga jing im ga jonga bu jong pi namar la da klem utrai haga jing im ga jonga bu jong pi dala de hinginom la ban le ai ka ktin ga jong blai ko ong ya gata la da pi pule na ka gospel ga jong yo ne skala nong ga khat san ga khot ga saw bat ga ba san pin lap ko ong gumne to yaine hanga bat manga hapi kumba ka tanat kam la ban seiso na la de hi lemda kan yaine how ding so wan kumta ma phiru lemda phim yaine hanga manga ngalong uding so wan ma phi kitnat uta uba yaine hanga bat manga hau uta un seiso shibun na ba klem manga phim la le ai ru em ong ktin ge jong blai u jisu dala deu kren ye gini ge kentin la da klem manga pinam la ban le ai ru em ong ktin ge jong blai tong in long ken ge gi khon ge jong trai ge ba yai ne how trai ha ga jing em ge jong nga ba ge jong pi gi ken mau ro ye ge jing bom yai ne jong gi khon Israel ha ba Moses u lek ban shem ye ge tu gi chipo kum no blai kila thau pen ban na ka dur masi ba ki kin yo ban shakri ban mane dem kila ken ria no blai kim mane sho yo blai kila kwa ban thau no way pat ublay habakila kenria kim yaine how try ublay udap hapdeng jong ga jing bitar bat ki khon Israel de namar kata haga jing em ga jonga baga jong phiru kumjo ko ki para shakri how try tongin yaine how try yo le se baga jing bitar ga jong blay kan melap haga jing em ga jong ab japi lada ngim yaine how try namar dala dehi ga kuten ga jong blay now yo ones kelong bakat san ga khot basaw basan hang tu ga ong badala dehi nginom la ban le ai ong ga kuten ga jong blay kumba uding lada klem ga kendo la ban le ai dala de la ban san la ban seiso la ban seisla kum taru ka jing im ga jonga bo jong pi kalong la klem u blay ga jing im ga jonga bo jong pi nginom la ban seiso dala de yala de ong pi la klem u blay uding habom don ga kendo la ban seiso la ban seisla la watang ban mi ru ka jing im ga jonga bo ga jong pi kolong kumta la da klem u blay ga jing im ga jong ab pi dala de nginom la ban le ai de namar kata ka don kam ya nga ya pi ban yai ne how try ban nom kenria now try ga jing im ga jong ab jong pi ban nom kenria now blay u ba nga bat pi ngi shakri ka jing kenria jong ki khun Israel ga ong pi ka penbitar yo blay hadu kata-kata tat hadu ba Moses umalai shim ya kita ki sipo hukum hadu ba ula penpat ya kita ki maulung kinyap ki ba ula let ban shim no blay hadu kata wat Moses udap apreng jong jing bitar ya kata ka jing le jong ki khun Israel hadu bakin da thau do way pat ublay ka jing bom ya ne ka jong ki de namar kata ka jing im ga jonga ba ga jong piru to ai bangin yai ne how try haga jing im ga jonga bu ga jong pi to ngin long kita ki yai ne tang how try kina ma ta ga jing bitar ga jong blay kanam hap haga jing im ga jonga bu ga jong pi la da pi kwa ban long ki ba ruspa haga jing im ga pi kadon kam pi ban long ki ba yai ne how try namar utrai ya ki khun Israel ulak depan kular ya kata ka ri kanan ka ri ka batut da ka dot ba da ka ngap hang ta kin yo man ya bam kerhai hang ta kin yo man lek man kerhai la da pi kwa ba pinlong gi briu gi baruspa le pi kwa i ga jing nang ga jing start ga jing im ga jong pi la pi kwa ban long gi briu gi ba shampang ga jing im ga jong pi la pi kwa ban yo ga kam ga jam ga jing im ga jong pi yai ne how try what kalat yo try ga jing im ga jong pi what ju kalat yo try ka ba don kam ya ga jing im ga jang ab jong pi ka long bangin yai ne how try bangin what shwa yo try ha ga jing im ga jang ab jong pi khnang bai gi ai baro ken kin bot ha ga jing im ga jang ab jong pi kuma ga ksen ga jong blai ko ong no Matias klanong ga ba briu ga khot ba lai pulai Hendrai pin ya wat shwa ya ke hima ka jong blai ba ka hok ka jong u haden ka tai kini ke ai baro on sa ai lang tam ha phi ong ka kten ka jong blai de namar kata to ngin ya wat shwa ke hima ka jong blai ngin yai ne shwa bat utrai ke jing im ka jong pi ngin ya bat khat bat utrai ke jing im ka jong pi ma ngin nom ken ria ken no trai don bun bhai ki breu ki bala klet yo trai ke jing im ka ki don bun bhai ki breu ki bala ken ria no ya ka jing im ka jong ki no blai kila pen suryem ya lade bat kini ka perthai kila sa kamano bat kini ka perthai namar kadau galong bakila kenria no try haga jing im ga jongki haga jing im ga jonga bu jongpi ko gi para shakri wat kenria no try tongin yai ne namar baga jing im ga jonga bu jongpi nginom la ban le ai haga jing im ga jongpi pi la klem try namar ka ktin ga jong blai ka pen kan ma u jisu de la deu ong nga ngalong tau ding so wan bat ma pi kitanat lada pi yai ne hanga pin sei so kan shibon namar ma u long tau ding so wan lada ngin yai ne hau jisu haga jing im ga janga bu jongpi lada ngin yai ne hau ngin sei so shibon namar ma ulong ma u tau ding so wan
habagi sno hau tau ding so wan ni long ken kita give say ye ki so ngau pi ni long kita give say so haga jing im ga jong ab pi bat ki a baro ken long ken habagi yai ne hau ladangi kedia nau tau ding so wan ga jing im ga jong ab pi ka ga banja ga jing im ga jong ab jong pi ladangin klat no nau ding so wan ladangin kedia lakum kedia nau tau ding so wan ka ga banja ga jing im ga jong ab pi kan poi ka ban yap kum ba ka to ka tanat kan yap ong pi ga jing im ga jong ab pi kan yap habangi long ki bala sa kama ong pi long tik kum tu gading ka bala dia no tu ding so wan dang sa sakadang snap ka kwa ban ong pi wan biang sa chusen how try bit biang ha ding so wan ai ba ka kata katanat ka jong pi lada pila kum dia bit biang how try sa chusen kenang mo pinom dia kenang mo pin long ki ba sei so biang sa chusen to ngin long ki ba yai ne how try da ka jing im ga jong a bu jong pi nginom la ban le ai Dalam day nginam la ban lay ay day namar kata pai show try begin yai ne tang hau try kata kalak biang haga jing em ga jong ab jong pi ublay udang kerkui pi ublay udang yok ko berom amen.